Ngi pynshisha ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ai jait sha ka kynthei. Ka snem ba katno, tarik ba katno, u bnai ba katno. Acha, na ong ai phi kawei. Ba ong ka ksuid te ka ksuid. Ka ksuid ka dei ka jong no? Ka ksuid ka dei jong shynrang. Te ka ksuid dei jong shynrang. Tang ba ka snam ka jait ka dei jong kynthei. Ka snam dei jong kynthei. Kane ka khyndew mo ngan batai phi sngap shuwa. Kane ka khyndew. Ka dei ne em khyndew, une u phlang, u dei u phlang ne em. Te lada phim puh ïa ka, phim thung ha ka, kan mih aïu ha kane ka khyndew? Kane ka khyndew, lada ym don nongbishar, ym don nonglah, hynrei ban tuklar pat. Te mynta lada thung ma nga bad ïa u nongtrong, mih da u phlang kynbat jong kane ka khlaw, phin sngew kumno? Tar ki bakla. Ki bakla. Te phi kiba bun kine. Khlem nongshna, ka mut kane ka khyndew, nga ïakren ïa ka khyndew mo. Ki bakla. Khlem u nongpuh, khlem u nongthiew, kumno kan mih symbai u ba ngi la mut ban rep katkum ka jingmut. Ka snam ka dei ka jong ka kmie. Nga ruh nga mynjur ïa kata. Ha. Te ka ksuid ka dei kaei? Ka ksuid ka dei jong u shynrang. Dei u shynrang. Phi donkam lei u kynthei pat. Kumno phin ong donkam ïa kynthei? U shynrang donkam te kynthei. Lada phi ong ba ka ksuid ka dei jong u shynrang, ka snam dei jong ka kynthei. Te ka mut ka kynthei kam donkam ïa u shynrang, donkam beit tang u shynrang ïa ka kynthei. Te haba phi kren ba ong ka ksuid ka dei ka ksuid, ka snam ka dei ka snam. U shynrang phi tip lano lano u poi kha, ngan ïathuh khnai phi kata. Lada u poi kha ha kano kano shisien bym ïadei bad ka lok, bad la kut. La kut. Te ka mut long lada phi ïoh khun ïoh kti ka mut. U ïoh khun. Dei jong phi. Ki khun kin dei. Hynrei tang ba. Te phi khlem bsa, phi khlem bsa pat de la ka mut. Lada phi khlem bsa, lada la ïoh khun na kato ka briew, lada phi khlem bsa ïa ka. Kata ka mut ka dei ka jingleh kaba hok jong phi. Em phi ba dang peit sei Assam dei thuh khnang ai phi kawei ke. Phin sa sngewthuh bha phi. Mynta ne nga don lei ki khun kti. Ïa u dohtrong to ïa sngap phi kiba sngap moi kane. Phi baroh khoit bym dei jait dohtrong. Tang ba kaei kaba une u dohtrong jong ngi u kren kumne u ong ba ka snam ka dei jong ka kynthei, ka ksuid ka dei jong ngi u rangbah. U ong ne em ïa kata? Ka dei. Tang ba mynta u ong ba nga ong ïa phi lada phi phim ïadei bad ka tnga namar ba kita ki khun jong phi ki dei tang ka ksuid jong phi, phim bsa phim tiah ïa ki, ka mut ba kita ki khun jong phi kim dei ka snam jong phi. U ong ki dei ki snam jong nga, u ong mynta. Haba u ñiah rong, u ñiah rong ka pynthaba. Te kumta ka shynrang ruh u long. Ka mut phi long tang u shynrang nongpynbit. Em phi, ka mut kumba baroh khoit ka dei ka kynthei hi kaba kit. Haba naduh mynne nga la kylli phi, phi ong ka kulong kuma khlem ka jingthoh, nga ngam ngeit ïa kata ka kulong kuma. Kata ta kam dei re. Khlem ka sakhi, khlem ka sabut ka satar ngan ym lah ïa kata ka riti dustur ba khlem jingthoh. Khlem jingthoh kumno? Phin ong kumno khlem jingthoh? Nga mih shapoh pyrthei. Bad phi ruh phi mih shapoh pyrthei. Ngi mih kmie. Ka mut khlem i pa. Khlem i pa. Ba i pa. Mo. Ka mut lada phi tip ba phi mih na sopet jong i mei, phi kynjor tang i mei, phi kynjor tang i na khyndew, tang ba phim kynjor ïa u nongrep. Mo. Uba rep u dei u kpa, uba trei u dei u kpa, uba poh u dei u kpa, uba bet symbai u dei u kpa. U kpa lei dei long, ba ong mo ka ksuid. Ite la pyrshang du sok ba ong ka ksuid, ka ksuid. Shynrang khñiot la muid. Ka dei dei ta. Te kordor ka ksuid ne kordor ka snam ha mynta? Ka kordor ka snam, ka snam, ka snam kmie. Mynta ruh, mynta ruh ong. Ngan ïathuh khnang ïa phi mynta ba. Ba dei hangta ïathuh khnang ïa phi. Ap shuwa, shuwa ïa phi ïathuh khnang. Mynta ne lada kita kthei phi kmie la. Khon te le. Hei, kren ni kita baroh khon. Ka kper Eden, kaei kaba thew ïa ka kper Eden? Ha? Kaei thew ïa ka kmie ba kpa kan. Te ka mut mynne pat phi ong ba tang ka snam hi kaba dei. Ka snam te ka snam. Ka ksuid te ka ksuid. Ka dei, ka dei. Te ka mut ka snam khlem ka ksuid ka lah ban long briew. Ba ong ba ïa phi ne ka dei beit ka snam te ka snam. Lada phi ktah kti i mei i pa jong phi phin leh kumno? Ki ktah kim ka kynthei kam ju ktah. Ka long ne kan peit sne ba dei phi phim stu ra phi. Ino. Peit sne. Nga ngan ong ïa phi u shynrang hi bun sien uba sngewthuh ym ju ktah kti ka kynthei. Dei ka kynthei ba jrong kti, dei ka kynthei ba jrong thylliej, dei ka kynthei ba bakla, dei ka kynthei ba duna. Na ka daw balei ha ka jaitbynriew jong ngi bun sien ngi ïeh khun rei, Namar ngim ju kwah ban jrong kti jong kjat ïa ka kynthei. Na kata ruh ngi ïaid. Kata ka nga ong ai. Te hynrei haba ngi ïakren ïa kata nga ong ïa phi. Phi nuksan ïa ka snam. Hooid, lada ka dei ka jingshisha nga ngan ong ïa phi. Ka snam bad ka ksuid ki long kajuh. Wat ju kheiñ kor ba kaba lieh bad kaba saw kim ju long kajuh. Kaba saw bad te la ka ksuid. Ka snam te la ka snam. Ban pyni ïa khmat jong ngi ki khun. Mo. Te ngim shah liang, ki khun kim shah liang ïa i mei i pa. Wat ju pynksan mo ïa kata. U khun khun te u shah liang ïa ka kmie. He, phi sngewthuh em mynta. Nga nang kylli u khun la jong ruh. U khun jong nga u ong kumno. Em, ngin ym shah. Kata ka jingshem. Hynrei baroh khoit te baroh khoit shah liang. Kata ka dei tang ka jingpyndonkam bakla ka jong phi. Namar nga, kata te baroh khoit shah liang kmie. Kata ka lei ne baroh khoit. Mynta te phi, phi lah kpa ne lah kmie. To ong phai. Ym lah ri pa, ym lah ri mei. Mer ym lah kpa ne lah kmie ne. Phai ruh. Kylli utei, kylli utei. Em nga kylli lut baroh khoit. Em kylli, kylli shuwa utei u khun jong nga. Hynrei ym lah ri kpa. Em, em. Phi shem ba lah kpa. Lai wan level. Level ki. Kawei ne. Hangta ka ini. Kmie kan. Ka khot ka kine khun kynthei ruh baroh khoit. Nya ka lang. To ong phai. Lah kmie ne lah kpa. Lah mano to i jubab. To jubab lut baroh khoit. Lah i mei ne lah i pa. Lah i mei ne lah i pa bit. Lah i mei ne lah i pa. Ong lah ka lok. Oh, ka lok, ka lok hadien. Lah kmie ne lah kpa. Kata te ba dang hok kynda ong shisha hok. Baroh khoit lah kmie. Lah kmie. Ong lah kmie em. Lada lah ka kmie, kane ka dei khyndew. Na ïakren shuh ïa ka jinglong rangbah la jong. Na ïakren jinglong rangbah la jong. Te ka mut ka kynthei ka lah ban puh ïa ka khyndew. Kane ka khyndew, ka kynthei ka lah ban shna ïa ka ïing. Ka kynthei ka lah ban tih thliew ïa briew. Ka kynthei ka lah ban shet ban tiew. Ka kynthei ka lah ban ot sniang, ot siar, ot blang, ot kumne kumtai. Ka kynthei ka lah ban kñia ban khriam. Ka kynthei ka ba lah ban leh ban kam. Em, kam lah. Te balei phi pynrem ïa ka jinglong rangbah la jong? Peit sne, dang ai phi pat. Bad mano ba kit ïa ka shitom ka jingkor, dei kynthei. Kit shynrang. Mano ba kit? Mano ba kit shynrang? Hangno phi ju lap ban kit shynrang? Phi koh haduh kata. 10 bnai. Te tang ba nga ngan ong ïa phi mo. Lada pang i khun jong ine ngam shah ba u kur jait jong nga un kit ïa ka kur ka jait jong ka tnga jong u. Ngam shah. Kit nga shynrang kan. Nga hap kit nga. Jadi, men to nga, ma nga thong ba tang kawei nga ong phi. Sngewthuh bha ïa ka nongrim la jong namar balei. Phi da sacrifice kano kano ruh namar jong kynthei, da kynmaw shisien ka sngi. Lada phi la peit shane ngan ong ïa phi. Da phi la theh lut ïa kiei kiei baroh khoit naduh ka mynsiem jong phi ha ka tnga jong phi. Lada phim peit shuh ïa ki kur ki jait la jong ha kawei ka sngi, lada phi phai sha ïing kur, ym don mano mano pdiang ïa phi. Hei, phi ruh kajuh ïa ta. Nga pdiang la shim jait. Kajuh. Khun ka tnga sha lade te. Kajuh beit namar balei. Ka hiar ka pateng. Phi mynta ki khun phin ong jait tdong. Ha. Ai ba. Jait tdong. Kali ïa une. Me kyrteng aïu? Em, me kyrteng aïu? Te. Me nong jait tdong me. Kam kani me. Me su dei hok ai kata. Ba dang ai jait i khun sha kpa da. Ai jait tdong. Oh, ta sang ba ai jait tdong ne. Te kane kata te ka dustur ka riti te la baroh khoit ngi na Khasi te ngi ai beit ki kynthei. Ba nga la ong ïa phi ruh mynne, nga ong u snem ba katno. Sa beit para para. U snem ba katno, ka tarik ba katno. Bad u bnai ba katno, ba la pynshisha ba ngi, ka jaitbynriew jong ngi dei ba ai jait kynthei. Phim lah pynshisha, kumno ngan ngeit. Kumno phim ngeit. Te pyni kein ïa ka jingshisha, u snem ba katno, u bnai ba katno, tarik ba katno. Ban pynshisha ba ngi dei ba ai jait kynthei, to pynshisha ïa kata kein. Namar naduh na myndai kulong ki ai jait. Nai kren ïa ka myndai. Wat u Israel, wat u Israel naduh u snem ba 200, 300, 400, 1400 lane, 1400 lane, 50 snem BC, AC, baroh khoit don jingthoh. Te balei ki jaitbynriew Khasi kim don jingthoh? Balei ba naduh ka long kulong kulong kuma. Nai kane kulong kuma. Ka mut kata ka kulong kuma ka dei ka jingïaid lynti matlah. Em, kam dei. Ka kulong kuma ka dei ka lynti matlah. Em, kam dei ra. Te pynshisha kein. U snem katno pat to nga. Phi long hajrong ïa la jong. Em, ngan dem kjat jong phi. Kata kein bong ngin ïa pyni. Pyni, mo. Phi sngap te jingkren jong nga phi. Te sngap kein. Ala nang bakla nga ngin ïa pynbeit. Te bakla phi ngin ïa pynbeit. Ka jingai jingmut barbar. Ka jingmut kein kata. Ka jingai jingmut. Jingai jingmut. Para doh tdong ma, para doh tdong. Para doh tdong. Para. La ïa lang oi. Para. Para. Balei ba ka jaitbynriew jong ngi ki pynshisha ba ka jaitbynriew jong ngi ba ai jingshai kynthei. Hato ki don jingthoh. Phi ngeit phi ruh phi. Phi ngeit ba ai jait spah. Ha kane ka record ini da ring phim lah ban thok mo ha kamera phim lah ban thok. Kane ka dei jingpaw beit jong phi da kine social media ki la pynlait. Sto. Pynlait lem. Em dei pynlait lem namar balei shisien ba ki la ring video. La dep ong ne, la dep ong ne. La dep ong te. Ong. Phin ym lah ban request hadien. Ta, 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 ïa, sait ngat phi ta, ïa, sait ngat phi ta. Ïa, sait ngat phi. Ha ka jaitbynriew jong ngi phi pynshisha. Kine ki la dep ring kamera mo. Ta, ta. Ka jaitbynriew jong ngi phi pynshisha ne em ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ai jait shi kynthei. Hooid. Naduh u snem ba katno? Naduh na por myndai mynthai kan. Myndai mynthai. Ka snem ka tarik ka dei ban don. Snem ka tarik tarik sli tip sno la. Por myndai. Haba kha khon ong. Kha khon ni tu khnai phei. Ki nong stel ki ong, oh, kha khon por pukti. Ha? Dap snem tu por pukti. Dap snem por ur kba. Ki nong stel ïa por khoi jam ita. Dap snem khon nga dei por pukti. Mynta phi kren ma nga bad phi, ka kamera ka pyni kylleng ka pyrthei ba ki briew kin ïa tip. Mano ba pyni kamera? Ki nongring ki la bun. Shu ring ka hal jong. Phin ym lah ban khang mo. Phi kren bieit. Phi lehrain ïa lade. Nga khang ka pyrthei. Lei lei, lada phi ong beit ba phim kren beit ym lei lei, tang ba ai ka pyrthei kan bishar. Namar ba kane ka jinglong ba khlem sngewthuh jong phi ka pynlehrain ïa phi. Nga u Badeng Dohtdong ngam lehrain. Nga u Badeng Dohtdong ngam lehrain. To, tang ba la shali shi sngi. Peit phi kiba ring video mynta ka miet, mynta ka sngi ne. Wat ju shah ba ine da wan kyrkhu ïa phi ruh ne ong delete tu video, wat ju shah da. To. Ynda pynlait video, wat ju ong ba, wat request ïa ki ba ong delete ïa kane video. Wat ju delete. Wat delete. Wat delete. Pynlait beit. Lang ne Badeng peit. Kawei khyndiat. Ngim lah ban ong hynmen shipara shi kur shi jait namar balei nga ngan ong ïa phi. Ka jabieng kaba phi phi don, ai kan don bad phi. Ka jabieng kaba nga nga don, ai kan don bad nga. Ka rai ka long ïa ki nongbishar. Ki nongbishar ki dei ki audience, lane ki nongpeit ïa ka social media. Ki judge. Pynlait beit. Ki judge ki dei ki paidbah. Kiba support ïa phi ne ki support ïa nga. Ai ka jingbun jong kiba support ïa phi ne ki support. Ka long ne kan Badeng. Kito kiba share Facebook ki ong balei kane ka kur ka jait Dohtdong kim sneng bad Dohtdong. Nga dang. Haba la dang kren ïa ki kur ka jait la jong ruh. Haba ka jabieng ki kam treikam nga ïa nong nga. Kam treikam balei. Wat da para jong phi ruh treikam. Treikam beit. Khana purskam. U Khasi myndai u ong kumno. U sneng ïa ki khun, u sneng na khana. Khlem thoh. U khlem thoh. U sneng na khana purskam. Ha sneng khun baroh khoit mynshuwa ki ju sneng ra da ka ba shoh ba dak, ba shoh ba sympat. Ki sneng da ka ktien da ka thylliej. Te nga u Badeng Dohtdong haba nga nga tim sih ka mut nga la shoh la dak ïa phi. Em. Sneng ka ktien. Phi mong li ïa u pat. Em, nga mong namar balei phi tim sih. Ka pynsngewsih ïa ki briew. Ka long ba pynhikai ïa khun kti ruh. Ka long ba pynhikai ïa khun kti. Da phi bi tim, kan ktien sih, ktien sang. Ka ktah ne em ïa ki kur ki jait. Da phi mak ïa ban ym chna ym tai khana. Dei ra. Te kiti ki par kiba peit tu YouTube channel ha bu phi la buh ong do. Phi la ka audience phi la buh ong to ba phi kham chna ym tai khana. Phi buh nam ta ki. Nang betul. Ba heh asan. Ada. Nga da nga kyrmi u policy. Tama ta kata ka jingai jingmut. Baba dei nam dei. Ka jingai jingmut na baba ban. Ïa kini khynnah ban peit video jong nga. Balei pat de phi pyni khynnah. Hapoh YouTube te pyni lut. Ong pynduna na ktien sih. Ta kata ba dang hapoh. Ki paidbah ruh, ki paidbah, paidbah kyrshan. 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 Ka dei. Om, om. Ba baroh khoit ki kyrshan namar pynduna ktien sih. Naduh mynta ka sngi. Kynmaw. U don ba bret da tdong. Sui. Ka snam ta la ka snam. Ito, la biang lei lei jop ma phi da. Ka jingkynduh jong nga ïa u Bah Deng Dohtdong, u Arkilus Dohtdong, bad nga u Bah Ibning Dohtdong. Nga kyntu kynpham ïa u ba un ym mlien shuh ban kren ki tynsih tynsang ba lait na ki jingshah kynnoh ha ki briew. Nang ban ym sah sniew ha ka jait ka khong la jong. Tang kita hi khnang ba u ruh un sngewthuh. Ki paidbah kin ïeit ha kano kano ka bynta kaba u leh ïa kano kano ki kam. Tang kita hi khnang ba u ruh un sngewthuh.